te hakane ka por ka bam tang sneu ka ban ai khublei snam thamai ye phi kum kinong karshan ka be e jong kane ka channel ka jungi bat mentang kwa ka ban wanra ye ka khana shaphang unu chief minister uba menta une konrad konkal sangma bat lo ong la khai une konrad konkal sangma de ka aphu nyu tarik jong ubanai nailar ha usnem khat khandai spa nyu puar hapo tura bat ong uan ka ta ka long yin sanshar pai ba namar ngangai nya peding jung phi te ba ukpau jung u de purnu sangma ubalalong teng kum chief minister jong ke jala ke jungi hi ber ko wei hakisnem ki bala lek no bat ong konrad konkal sangma ula pendep ru ya ka jimpule ke jung u hakane ke kardan BBA hapo ke school ba hapo New Delhi ya ka bangitep ka ta ka seng kolomba bat ong hadin bu ula pendep ikane ka BBA ke jing im ke jung u ula lek ban long kum uwei unong yaram hapo Pennsylvania bat habia dei bat kane ka Imperial College London bat ula mi kum uta unong yarap ikaban trey ka kam habia dei bat kane ka kam Pisa tingka bat ngis ngu thu une konrad udei uta ubru bastat bha hake jing im ke jung u bat ong hadin ba ula pendep ikine ki e ula sedang ikaban mi perthei hakane ka kam sanshar pai ba de husnem Syahjar khandai spa khandai peu ulami ikaban yarap yala ujong ukpa ikaban lej ikaban yeng ki ransang ikaban yalap election hakajing im kajung u bar ongru kitalong khubor ki thu ba de husnam arjar saw lasdang ikaban mi perthei ikaban yeng kum UMDC lene kum uta ukartong hapo kaneka karu autonomous district council de husnam arhajar pra ulayo ekajing job bat ula longkum uta unong yalam bat long uni konrad konkal sangma ula deiru uta samla uba kena ngalak banong na pedengki minister kitu kipor bat ula batu ya kata kekam pelatingka kisnem ke beladep no kum minister uba don ni kata kekarta ke badang rit bah kekarta ke jungu kitu kipor udang don ya ka laipu snem kekarta hake jing im ke jungu bat ulong ru kum uta unong mi ban yalam lani udon ru kata liang persya nadu usnem arhajar khandai hadu arhajar khatlai batlong uni konrad konkal sangma hadin ba ula longkum uta unong yalam hake jing im ke jung u bat uni konrad la ong ba kitalong kubor ki thu ba ula baru ya kata kani habia dei bat kani ka tourism hakitu kipor kum minister bat hakikam boarding hake jing im ke jung u bat ulong uta ukhna ba khna tam na pedengki minister hakitu kisngi kipor kibala lekno bat long ulami perthei bat ulas dang yakata ke jinglong kraw ke jing im ke jung u dei hadin ba ukpa ujung u purno sangma ula khlatno nakane ka perthei dei husnem arajar khanriu bat la she jtu kum u president u batmai jong kane ka sing NPP hakitu kipor kisngi kibala debno bat long uni konrad konkal sangma ula long uta chief minister hadu kini kipor kibamenta bat nganget ne pedeng jung phi te ba bat phi thu ba ye uni chief minister ubamenta jong kane ke jala ka be ide ke jumi bat khndiat chwa bangan penkut no ek story ke jong u bat uladon la kai jong ke ying kasem ha ke jing im ke jong u bat katanga ke jong u ka dei ka doktor metap chandi yakaba kadei katanga jong konrad konkal sangma bat udon ru armut ki khun kathei hake jing im bat ka yin ka sem ke jung u bat akane ka por ka bamta ngam shem la don shibun ki banta ye ka ban wanra ka story ka jong une chief minister jong kane ka jala ka be ka jungi rei tangki ni ki kantin ka bakhandiat khublei shibun